Dreaming of becoming a doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Dr. John Roberts Hospital Shillong hakashitarik unailar arja arpenrio kala pli patba eka yengsa jangki nurse bat kinong trei ke Rural Health Center Mairiau ya kabalate haga jinglut ke bekot chaka laipu pralak prapusan hajar tingka kini ke yengsa balawan pli do ba Tita Starwell Khan MDC ke Swara but Chief Executive Member berem ke Khazi Hills Autonomous District Council kalong shibenta ban penklan ke Rukam Shakri hakaba ai jing sumar ya ki patba hakate ke than ka Rural Health Center Mairiau kade ka wei ni South League jaka sumar ki bahab po ka jingpet jong ka Dr. John Robert Hospital Shillong la sedang ye ka jing Shakri haka arp khandai trek ulber ahja arpway na ka office ka Mairiau Presbytery bar hadien na penkan ria shaka jaka ha mau phan balang ka bahe khat nyo haja square feet ka bala ais ngo bha de ka kong Nightingale ding do kani ka RHC mata ka ai jing Shakri ya arpway tali gishnong hakate ka than Nalor uba titos kum ukong san lay don lang daga kong Nightingale kum kasimbot kong san u Reverend SS Majau Chairman ka Hospital Governing Board uba Walden Masar MCS BDO ka Mauthar Rishan CNRD Block ki dekhot jong ka RHC Development Committee kinong tre be kinong shong shnong Habakren ha gajing yalang uba titos uloong ba gajing Shakri ha kaliang ka kwat ka khya kadai ka wei na gajing no sinyang ba corridor jong ki missionary ki blawan cheri lom khasi ulakin tui kinong panya be kinong tre ka hospital be kin ai gajing Shakri ka bapura ka bala ban pinlong ki pat ba ban chania bat ban yo gajing sumar ka bapaka kum kadak jong gajing tre lang bat ka RHC Mairiau uba titos ula IT ru ya ka song jingira pisa chau chairman ka Hospital Governing Board habangi phai shaka jing Shakri jongka balang ke jongi haga bayadei bat ka kot ka khia hoi ki missionary ki bawan na siliang duriau kumbala penkan mau mene ki wan hangi nikong ban hikai yangi bat kumjuru ban sumari kilawan hasora ban ai ban sengi ke jingnang jista Nagabalap ningkong ya ki dakto puli bat ban sengru i school ki baningkong bat kumjuru ban ai ya ka jing sumar but kini ki ministry tiba u jisuru habau dangdon ha kani ka perthei ka healing ministry lani ka jing penkhia kadai ka wei na ki ministry ke bau jisu le haka por ke bau dangdon hakani ka perthei ngala perkhat balai bau jisu ule ya kani ka ministry habau dangdon hakani ka perthei kidon santali ki ba utrai jungi upen songnong rem ya ka bor choga jing penkhia ban penkhia iki brio ki badon haka perthei haka por choga ministry ke jong kabaning kong kamat kabanga suthu kalong ba u jisu pen i ya kata ka jing snow ke jong ya ka jing it ke jong ya ki brio ki bapang ki basitong ki badon kam ya ka jing yarap ki badang em haka jing em ka bale si ka ba ka badang don ba kani ka perthei tengah suturu ba ka balang ka jungi haka bale kani ka distri ka pen i ya kata ka jing i ka pen i ya kata ka jing snow ya ki parabriu ki badon haka ni ka snow ban ai ya ka jing penkhia ka baar ka benta ka long ban pen i ya ka bor ka jong ukhun jong ublay ban pen i ya kata ka jing ya ka bor ka ba ha ka perthei ka bakin itu mo bakin itu ba utrai jing disgrace udai ukhun jong play lemba ka jing penkhia bat kumjuru ter kalong ban pen i ha ka perthei ya kata ka hima ka jong play ya ka hima ka jong play lada kamdon kani ka healing ministry let's say ki babun ki brio ki ba em ha ka perthei ki nom suthu
ya ka bor ka jong blay bat ya ka hima ka jong blay haba kimat ya ka jing penkia nga cukren berbor ya ka ni da bangalas tu ya ladi bangalaman ya ka jing penkia ngalamat bunsin ya ka jing penkia henreng ngakwa ban penkan mau pi bau jisu haba penkia iki brio ju ong bayameng ila penkia la biang mereka wei ka kentir ka pasatana ka jisu ong haba ngala penkia lama ya me wat le pop shu kata ke ke ba sai shon ba hanga bunsin bateng teng ni kong kibrio haba ngi wat iki jingpang ni jing sitom henrei haba ngi yo ya ka jing penkia ngi klek no ya kata ka bor ka jong play ka ba penkia ini kini ke ba ngakwa ban share ba pi ha kini ka por namang isutu kini ka ministry jo ka balang kaya pair bat ka wepat kijing sumar ki bangidon kijing start ha kini ka pertai mo idon sibon ki private hospital idon sibon ki hospital ki bat pau ba pau ha kini ka sor ka jongi ada state ka jongi lani sabar andre gide ban sutu kum ki bangai ba ka chimpen khia ka ba kong santam ka de ka chimpen khia da ka jingai yau ble ladang imdan ka jingai ngilum yo ka chimpen khia na julap bunsin haba ngilik sim dawai teng ngi jujiet ye ki doktor mo ngi jiet ye ki doktor balai namar bangi sotena itu doktor ngi so itu doktor ngi so don ga jingsanya teng haba ngimdon ga jingsanya apa dan ngilik hagi doktor ki basta kan no kan loro namar bangi ngimdon ni kata ga jingnya ngimdon ni kata ga jingsanya ngim ki okya mo kadang gue kecingnya tu kana kering baca sia apa sila mensua kilit sim dawai kilit nak pot like kenso dan we doktor mensua pot like kenso namar umdan jing sumar hostel hata por pot sila ti stai kimi ong yukun mer sim dawai yang apa ngapang ngabayam kli hab let sila kenso hab ya keca hata por mensua tu kun namar ba usno thach banyak kijak bandet chadu chalak kenso ule kumnu sim to bilor ban sim dawai wi tong da nawa sila teori ai te kimi ba te kimi ridi inang khain ba kade kata ka dawai ka bola ra ukun na pola na la kenso ban kum senjang berit na ka banta kani ka senta ni tengah khat isherman bi soba ban semua ban sim da ka basungu ya ini jing ai berit na ka liang ka jonga so kude sibun blame ko kui pi baro kude Nakaliang ka kong Nightingale kale thu ba ka jaka ba yeng ka Rural Health Center ba ka yeng sa kinong tre ka de ka jaka ka bla thmu bante yo mot sa nam jong pa jongki upa em son sing em ubre em khatwe jong ka hima mai riau Henry na mar ka jingkwa ban ai jing rap ekipat ba ka yeng ka sem kala ai sngo ba no ya ka te ka jaka ja ka Dr John Roberts Hospital Shillong bante ka Rural Health Center nakabanta ka jingmen toy jong kinong shong shnong ka thain mai riau Bantai ya ka RXC hamariau ka badai ru ka shnong ha ka balakha ya nga kala urlong nga sno bha ban ya tho lingkot khindia ya ki jing sisha ki biya dai ba kane ka jaka na ka banta ka jing tai ya kane ka RXC date wise kumne ha ka arbu pratri u December 2000 khatsam ka jing ya kendo kala dom ka jing ya kendo ya Reverend SS Majau ban terwa ais ng bahaya kani ke jaka sa ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital Shillong ringkat bati menjonga haka khat lai tri November 2000 khatra kaladon ka jing ya soy ya ka dulir ais ng bahaya ya kani ke jaka sa ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital hapdeng medical superintendent Dr. R. Nongrum ki representatives ka hospital bat mangi baro si para haka jing sak hilang usor dar ba secretary ka Shnong Meriau haka office rekam jong medical superintendent Hangte Hajaya Hospital Shillong haka khatwei tri November 2000 akwei kaladon ka jing penprano ki memorial stone ki bangilabu menswa ya kani ka jaka ban sedang ya ka jing te ya ka RHC haka arko kendai tri March 2000 akwei ka jing sedang ya ka jing rekam ka RHC
haka office jong kameriau presbytery ya kani la mention ro mentan hekmat dari administrative officer jongi bakum juru medical superintendent Dr. Kenneth Nongpion naga bentak kajing bha jongka presbytery hi berkawai lasya ban sedang lingkong ya kani ka RHC haka office rekam jongka haka khan ri tre January arajar arpusan kaladon kajing pili ya ka RHC dau chief minister badan buram jongi Shri Conrad A. Sama bat mentah kasni ke 3 Ogos arajar akun rio kaladon kajing pili ya kani ka staff quarter bat kani ka guest room ko malayos no mentan da Pukong San Shri T. Khai ex-CMH ADC kani ke jaka kadai kababaro si parang nilabok kerpang bansa jin kan mau ya ipa ulit son sings us ubakhat way jong ka himam riau kalawan ke jin kentu haka mensem jonga ha usnam hajar khandai dei haka por bangila visit na ka jing sen kan thei jong ka chalom rilom presbytery ya ka tu ka RHC ka bahalat mau siang kat banganan don hangtu kawan kajing kentu haka mensem jangan dan ka air ka ai bat mentan haka por ba phirwa pi ka standing kwa jong ka presbytery ngamla klem da don kata ke emotion hanga bat nga snow jau bat namal nga kan mau ya tu ka arja tenda bahkan don kata kajing penki haka mensem jonga kat padang song itu kading kedur kedar jong kada kesedong jonga kasu flash ka mensiem jonga kat padang dom itu ngamudur na susen ki brio la jonga de kathan kati ka hospital dispensary ka bakadon menta 4 don ka jing sakri ka bakum kata kala don tang ka building pat don doktor baki brio jongi na kan kathan ki jenjar ki ut ki yam ki pang ki to ki yap no kam tan ki kan thei ki ban na melong ka ben sem na pat ka don ka kan song tu kata ka dur ka dar jong ki sedang ka tha jong ka pa pe ting krenya ka do no jong ba ka wan ha ka do no jong balai ka assembly ka pe sekitan je ko bas pasilian sede nuang yo I ba na kanyang to government lamin na kanyang to district council heading for kanton kanugan no ka development ka bari wat tangi isurak ni tiya ka tija baki bari dongi ki top kile simdawai ang na gitu kam ta sude bat komta kala don ke jingki ha ka mensem jonga na pakhat makani ka jaka ka badan hang ni kabang nilabo kanang ban pensa jing kan mang yai pa nilabo arteli ki memory stone away na kabantay pa but away na kabantay may henry hadin jong kani ka boban pachat ha ka do no chunga ka khi halo ka do no chunga bat komta ngalara ban kran ya kani jing ki ka man se ha ki men jonga ba ki men jonga ki na manjur bangin ya persyak ban terwaya kani ka jaka siya keyboard ki bahalor jang ka hospital kumta ngala tho ye ini paragraph ka jing ko kala wan ka jing pentu ha ka mensem jonga ban bo jing kan mau ye pa om da umau bomla ban ai jing sakri ye ki para brio henry ban pen kala no ye kan ka jaka kom ka jaka ajing sumar ki para mensem badan tam ya ka jing ya ki doktor bat ki nurse Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam, kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia.
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya